Chính ai ấy mệt ai thế cơ hai hangi in ai ngô yami hala khasi của mình xem trong nga cứ cứ yêu thay quát klet chim ha Jing im sam la buồn xin nghi mà chừng e kum o ba dum ki ai ka ya gi chừng tha la chừng snow ba birthday ki ai ba ai kring ya gi ban tung do bor jing long nên xin jong gi sim trong nga cơn cùi trai wat let chim ha ba ula ai tu nang ya da ka bon men sim ba ku yin skama ki kula in jong u play some love scam la jing ne man lagi kelip matang shoot trying in bed yin benda pen crowd bat ben don buram kerteng John ya lari I lot balen namar u Jesus sim trong nga cơn cùi trai wat let chim ha ba ula ai tu nang ya da ka bon men sim ba ku yin skama ki kula in jong u play men xiên trong nga cơn cùi trai wat let chim ha ba ula ai tu nang ya da ka bon men xiên ba ku in skama ki kula
na pen krau bat pen don buram kerteng jong u ya lari ai lut ban len namar u Jisu ku men sim jong na tu kan ku you try what let ching ha ba u la Dakabon ben sembaku yang skamaki kulat injong ublay Xiêm trong lo